parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pon sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pon hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyau lai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise. Daka jingtemu ban penmi pisa nak benta ban penbaha yagi kamera kelas badru yagi jingdon kam jonga school Saint Stephen Umbir Parish kibor punya school jonga nega school menta kesengi ke arp sauteri ukulang kot arhajar arpsan kila sedang ya kefit kebaon penlong haki arsengi lenter kebaon sedang menta kesengi bat penkut pat lasyai kesengi ha kebaki long kemi bat kisamla nagi senong baper kilawan ban wanra yagi jingdi jongki haki stol kibal penkrek yaki kiba kentup yaki jingbam kijany kisok kipai bat kiwei laburu ya ke jing penilai kai lagi draw da ke skuti ya ke beningkong bat ke TV ya ke bawan baar kumban syukuro kendian bahagani ke school kidon ars pa sau tam ki khana school ki badai nagani gisnong umbir kentup de na ki wei pat gisnong di bamarjan ki bawan wat jingnang jingstan nagani silam ai jing hikai lasang ye kana du kestem syejar khandai spa henru popra bat menta kala kanjo sya ke sanpo nyo snem ban ai ke jing sekri na ke benta ki nong snong jong snong umbir bat kumjuru kisnong ki bamarjan ki badan hakne kathan kum ke jing ai mansim ye ki bor pnya school bat ke jing sedang ye kene ke fit uba roki marwen ulelej ban poi sya ke jing sedang kum ukong san ban pli ye kene ke fit kabalong ha ke jing don rengkat jong parish priest jong ka umbir parish ufadar kaldinus majau ikong jenita sun urang ba balang uba hebor khongwar kasamla solina nongpsam lembat kiwe kum ke jing kersian ye kene ke jing thmu bah jong ki bor pnya jong ne ke school uba roki marwen ulano senyang da song bisa segi bor pnya school. ka good education ka jingnang jing start ka babiang tam tila nangi phai sa ki school jong ki mission ka balang katolik ka jongi ka nani ki missionary ki jongi ki school ibadan hi hakani ka jela ka jongi ki long ki school ki ba la aisha ya kata ka jingnang jing start ka ba kerpang bat ka babiang
nakabentakan ni kadong makatahan ka jungi. Ti nakaliang nga jonga nga namsim ya kapor nga ay ka jingkit bokit reng ya ka school managing committee ya ka parish hibor okaway ay ba kani ka school kanang la ban ay ka jing syakri ba janay bat kamtam kata ka education ka all round development jong ki khulung khana nakabenta ka jingdon jong kani ka school nakit bokit reng ba kani ka fit ka ba arts ngi ban penmi fan nakabenta ka St. Stephen School kanong ka ba job ti nganam sim ya kapor syabangan penkut ya kajingkran ka jonga ngalapit bahay donation box nga kendit mga poy hang ni namar ba hakajing bunkam nga klempen kre ka donation mo ti ngalaong i parlok jonga nga kendit mas i gini donation box artli wan wud simpen tablem yo nga kumklet sibit ti ngan IT don ya kanika donation ga bakniat father nagalia nga jonga mo ba roki tum deire babun pisa ani ba ruspa tenre kamensim ban syakri kadon te ngasi keren ma kani ka kentin ba haka kitin hindi ki ong kumni ba roki to paisa nei hei dil to barahe mo kamensim kadon pisa sibun dan te kadon father ban syakri mo te nga IT father sibun dan tang kumba 10,000 tengka ban suno ya kanika program kumjuro ban tenrong lem hai bori berit jonga na kabenta kanika school telara na jinga lenti ka jonga ublei ibet tingi saya thaulat fada mo ngadon hang ni rengkat bat phi rengkat bat ka paris ngin saya thaulanti kumno ban kentiu ya kanika school bat khamtam ya ka paris siborok away dengan IT ya kanika envelope ya fada kum kadak ban no senyang na kamenta kanika program te kublei siboni pi baro kublei si hajarmu na kabenta ki khun ki kiti ki jongi ki bapule ha kanika school tingi da angnut bat kum ka committee hi jong ka education jong ka parish ngida angnut bat ngida kwa hir bangin yo ban kentiu ya kanika school ha karukom ka babyang bat ka bapaka kamtam ha ka bayadei bat ka school building ngida don kam sibon ya ki jinges nok tilang jong pi ki pa ki jong ublei bat ki paralok ki marjan ki marpa ki jongi tingi khot ngi wer ye pi bada ka jinges nok tilang ka jong pi ha kanika fit ba pinya don bentalang ban ya kentiu lang ya kanika school ka jongi ngida kerpat ba pin subha ban ya wan bani simben talang ha kata karukom bangindon ya kata kajing angnur ka jongi iway pa iway bangin la ban kentiu ya kanika school ka jongi na ba kanika school hi ngasngaw ban ong ba kadai ka per sara kadai kalaway ka ban yalam yigi khon jongi ha kata karukom im ka ba pranai bat kalaway ka jongi khon jongi ka balong ban lai luot na kajing kerdo na kajing biet bat na kajing sadien te kum tang kum assistant secretary jong kanika school nga khot nga weri pi ba pin subha ban yalong ki bakluj men siam ha ka ban ya krishan lam ban ya dan bentalam lang ban ngi ling ba jong kanika jing penlong ya ka fit ni dap da ji sokmen ka bakar kraw chi kadai i ba Rocky Marwen i badai i candidate MDC naka Congress nak benta ka Omsning constituency haka por ka balingkon ngasipon ya iba Rocky ban wan nak benta jong kani ka pit ban long kum i chief guest i kongsan ban pli ya kani ka pit menta ka si Arab Sautarik iba Rocky ong nak benta jong pi padar don kini nung program ngan wan bank ngan kok ngu ya pi keblai sibon ba Rocky kani ka jing ngawret ka jong pi ka jing kloy ka jong pi ban wan sya kani ka jaga ke jongi cepo St. Stephen School ke bahapan Ombir Parish ke jingwan ke jong pi ke Aiman Sim ke penslur jengi iway piway te kum ke jing pedang sopa nam tai ba Rocky dengan tap tilang baro tong ke tan Ombir ya kini ke school lasang house nam cejar kendai spa ndrupupra tang katu kat ni ngut ki kena school ada nang tatang iway arngut kino hikai bat menta ila don gi kena school kumba aspa saupau duna AA ngadu LKG hadu class 5 nang tai kino hikai kidang don mensua tang arngun mentai kino hikai la don kumba sipau khat wingun
te nakapor si kapor ngiyo i bagani ka school kalakio te ilang don sibun ki jon kam nak benta jong kani ka school te nak tak daw i penlong ia kani ka fit to ai bagaji trai lang ka jong pi ka jing slok ti lang ka jong pi ngila ban penulong ya ki jing temu jong ka school bat jong ka parisi baro ka wei ngimla ban klet ru na ka Conwell TVS Motors kipawan na po Shillong kipala yasno benta lembat ngi hakan ka fit kipala wanra iya ki skuti ba per te kulai sibon ka jingwan ka jongpi ka jisno ti jongpi na ka benta jong ka ni ka fit Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru gi wei ar nyau lai